Jingkyrkhu ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Kaol library kedikwe nagi project jang Kershan Foundation nak bentaban lumban lang yaki kot ling baga jung no senyang jang gibriu bat yaki nagi kot la penlang haki library red ki baga nagi kinhon ke ju ai shaki school ki badan chanang kendong khnam ki khena ki buwan nak long ying badog ki nyoban pule Kanega kinhon ke kerpat yaki pat ba balada ki don yaki kot pule ki bakim don kam Shuh kin sngo bha ban no senyang sha kanega kinhon khnam bakan la ban pinpo yaki shaki biri ki badog ki badan kam yaki kot pule Tungunya sengap menta yaki jingkran jongi but the founder juga Kershan Foundation ikong badap dekhar haka jinga kenduk jongi bat I haka Shillong Literary Festival Kumno bara ni dei naka kinhon Kershan Foundation Dia kenika our library initiative kadeka wake up project kaba niale naka liang jong kenika organization jongi mo dia kenika our library kadeka project ha kaba ni shnai kiniki library ki barat haki school haki shelter home but haki orphanage dia nila judan ki library ba dan hapo Arunachal ha Manipur but ha Assam Te kani ka kinhon jongi ka day zero budget te ngishu shim donation umdai da ka pisa hindai da ka ba shu donate ki kot ki ba pher kan te kila bon ki bre ki ba donate link ba ka social media mo ngidon ka Instagram account but ka mo Facebook account te nang to ki bre ki donate ki kot ki ba pher te banyak crunch phang kani ka kinhon jongi ki bon ki dehi ki volunteers mo Te kumenta idon I Kiba, day banapin orsla, te idon I emiru, te kini bro arhut kiya volunteer but ka our library, tingi julet shiki school but shiki niki orphanages ban hikay yaki ken mo bakin kubaong nakten parang ban improve mo ka reading habit jengki tingi set up yaki niki libraries kumta kengi ai yaki niki libraries ki barat tang namenta ki school ki badok mo ki school shnang kamtam ni ngiarap kamtam ki school shnang ken Te menta ngila set up kumba live totally ki mini libraries te ki dan ki library badan hapo nongs der te menta ngin siya mukenduru ban set up te ki dan ki libraries hapo shelter home hang te hapo light core te hamaulai mau dat baki hapo frando transit shelter home tingi julet ru ban ai jing hikai ki ru ban yarap ki bakinya le NIOS ngi ai free coaching ru ki kena Te kipun ki bingin lale lingba kanika library kanyi sedang kum ka library tangba mentapat kala transform ba in longpat kum ka mentorship ru yaki kena idon iwe ikena timen sha hindai am nga sedang kanika kam nga sedang spo Arunachal Pradesh ngadang tre shato kan ngishik khot ka anjau library movement te ka DC shato mamta riba ka yarap hayangi mo at least ban transport te idon ta wi kena rit bana Bangalore ikiteng Athena te itai kena rit ilet chekiyang te ilet biche yang brio kum tu ban pankot ken te ka vehicle jong Athena ka de ka aul te ta kadaung saben keteng aul library namar ba yarap ban sedang ita ikna ret ken kena school ba let lumkot na kiyang ki ba pher ha Bangalore te ipha ikini ki kot sha Shillong mo tingyo pat ban sedang ken ka aul library ta kadaung saben keteng aul library tamba ka kinhon jongi pat namar ba ngide ki nong Shillong te ka de ka Kershan Foundation ken Kershan ha ban Kershan ki way Te kan ngipat our library kadika project hapo ka Kershan ngibon ki wiki project ru kan ni tray namenta ka menstrual health teenage pregnancy kum kini ki jat ni le ajing hikai haki school but ki jaka ki ba pher hang ni Meghalaya ngari founder jong kanika Kershan Foundation but our library initiative